koyar kenyalam jingroi nyenge sungu bhape yeng lang bro Shim kana bojan ruai ka ba real poway real iway Chami
Pagkakartenguk pa, badukun, barumen, simbakun. Kajing e jong trai chingi Jesu Christ, baka jing e jong ublay. Lam baka jislok jong masim bakut kendon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Men para, ngi yadon haka kenta ka bak kentang tam. Bat kasngi ka balabu ingi menta kasngi ban penkan mau. Ya kasika jong ki atli ki sakramen. Kata ka bangyong ka sakramen jong ka Eucharis bukui tam. Bat ka sakramen jong ka jing kentang lingdo. Kini ki atli ki sakramen ki ya ringkat. Tena kata kadaw ngi yelum lang menta kasngi ban pen pau ki jisungu yo blay. Ublay ula ai ngi ya ka sakramen jong ka jing iet. Haka ba mauhi dala dia. Wa la ka jong ka met bakas nam. Balong ke jing bam, ke jing di, na ke benta ke jing imen sim. Bat kembong ke gospel Jonis long bahandrio. Kata sin ke bapi bam, ia ke met bapi di, ia ke senam jonga. Pinyo i, ia ke jing pedim, bat ke jing sispa jong pi si junam. Tena makata hakum kan ikasngi, ke balang ke penkan mawi pi kiriunget. Baka di kasngi krauru jong kiling do, bapi nya duai, bapi nya kersyani ki. Kumju haringkat, haka bangidan haka neka parish kemir. Ngi yadwai kerpang yau Archbishop Victor Lingdo yaki padar berkhoj na ka jinga saat ke jong pi klempep ka jinga ke jong blay ka nya sa berbor batki ti akum gani kebor tungin ya kubur baro bangilong kenang pop kanang bolong balakre bale niam ya ka jing maya bakhoj na phala hau blay dongbo baro pada pi government para namar bangale pop shibun da kicing pekat pada kitien pada kikam pada kicing leklet da kicing pelat changa da kicing pelat changa da kicing pelat bakawe changa namar kata kerpat kamaria bukut kabaisa tasty yakanel kiri kut pada pi government para panduai nak bentar changa how try blade Ublay badombo baro unis nengi madalama piki pop jingi unyalamingi syaka jing imbam jikut. Amen. Putra
duai ngia lom lang ko blay nakabanta ka jing kawai mit bakentang tam aga bau kon balak hamar we jome hamar bon sai ti no yala desha ka jing yap wala pan kam ti shi junam haga balang ya ka jing nya ka ba themai baka jing kawai jong ka jing e jong duai ngi kerpal banakat kani ka jing meya ka bakrau ngin la bantong ka jing pura ka jing e bat ka jing em Dau terai jingi uji sukure sukun jong me Ube im madu pesen caring kat ban me Haka julong kawe jong men sim bakui Ublay junom la junom Amen. Kajing puli na kitab Exodus. Hakitukis ngi utrai ulakran ha Moses bat u Aaron hari Egypt. Uni ubenai un salong na kebenta jong pi upasedang yikiwei pat kibenai. Un salong ubenai beningkong jong kasnem na kebenta jong pi. Ki yatu ha upat Israel baro bahakas ngi basipau jong uni ubenai. Uwei pa uwei urang ba un shim uwei ukon lang brot kat kum kiyeng kikpa jongki. Uwei ukon lang brot man ka khamat yeng. Balada kanu ka yeng ka khendiat breu. Kat ban bam ya uwei ukon lang brot te uta urang ba un ya so lang bat uba marjan yeng bat u. Ban biang breu. Kat nu uwei ula ban bam. Pin Kenya ka jingbun breu na kebenta uta ukhuan lang borot. Ukhuan lang borot jong pi udei banlong ubatalem usenrang ubalasisnem karata. Pila ban sim ya u na kilang borot ne kibalang. Bat pin ri ya u haduk kasngi kabakhat saw jong uni ubanai. Tat anda baro lang kipatba Israel kinya penyap ya laki kibalang hakapor jan mit. Nangta kinshim kendiat kasnam bat kin kelan yaka hakarishot jengkang baro arliang bat hakashaukat jong kiyeng hakabakibam yaki kin bam yakatakado hakatakamit kabala syusang ringkat bat ukpu klemtiat bat ucur tang kin yabam yaka hakani kerukom pin bam yaka bat kisingkai belapan po kijuti halaki kejat bat uding do halakakti bat pidei ban bam kerki yaka kalong kepas kha jong utrai nabangan ya lingba kari Egypt hakatakamit bat ngan shoayap ya ukon ningkong baro hari Egypt ujong ubreu bat ujong umarat bat ya baro kiblei jong kaji Egypt ngan satian bishar ngalong utrai Kasnam hakiyeng baphishong kanlong kadak na kebenta jong pi. Bat habang ay iya kasnam ngan yait lait na pi. Bat on ban her hakanu kajing pinstom ban penjot ya pi. Habang asyo ya kari Egypt. Kani kasngi kan salong kasngi jingkan mau na kebenta jong pi. Bat pidei ban rakhe ya ka kum kaniam karukom hautrai. Pateng la pateng pidei ban rakhe ya ka kum ka hukum si junom. Kaktian jong utrai.
Kasam kaba cheese pa kan real kana bojan ruai kaba pras pa shipo pra iway not. Kajing pulen na kasiti baningkong upolos bukhut si Kristan hakorin. Ko para ngalay opediang na utray ya kata kabang ala IT pateng rohapi ba utray Jisu hakata kamiet ba ula asyat kelai ula shim yukpu ba anda ula dap aingu ula kedia ba ula ong kani kalong kamat jonga bala iti namta jongpi tule akani ban kenmau yang ha kajuk karukom ya kakuri anda lalabam uang kane kakuri kalong kajutang batmai ha kasnam jonga tule akane naba kata sien bafindi yaka ban kenma yang namar kata sien bafenbam yuniu kupu bat pindi yaka kuri pipen mentai ka jingyap utrai tat hadu ba unwan kaktian ju utrai Gospel
bat ka jingiro yami ku Chris. Ka hukum bat thamai nga ai hapi uong utrai. Ba phin ye iet mar kaliang kumba ngala iet yapi. Ka buram bat ka jingiro yami ku Chris. Utrai undan rengkat bat pi Tingkat berhiru Ajing pule na gospel bakuny Kat komu yo anes Kaburam hami putrai Ashwa kacing kawai paskha Ujisu latip bakapor chung u kalapoy Bon eno yakani kaperthai Bad bon lej shauk pa Baula i jalaki jong ki badan ha kaperthai Ula i jaki hadu kabakut Bad hakapor baki yabam camit Habau ksuy ulala tersu hakidonut Ujudas Iskariot Ukun ju Simon Baun shet kelai Ujisu bau latip bau kpa ulai tilut Yaki baro akikti ju Bad bauan nau blay Bad baun selai pai show blay Ulayeng na kataka jamiat Ulalot ya kacangkum Bad ula simpiar ila de dakataulia Nang tau la the hakadabor Bad ula sedang bansai Yaki kecat jong kesenran jong bad banyat penrekyang yaki dakata kataulia kabau la simpiar te ulawan hu Simon Petrus Nrai Petrus ula ong hu kutrai mensai yaki kecat jonga ujisu la jubab yu yaka ei kabangale pimla ban sengutu menta Nrai pin sengutu hadin Petrus ula ong hu menum sai iki kecat jonga lanu ujisu la jubab yu nada ngam sai ya pi pinam dan bentalem bat nga Simon Petrus ula ong hu kutrai wat sai tang iki kecat jonga hendrai iki kti badia kekli jongaru ujisu ula ong hu Utau baladeb sum dan kamban sai Lait no iki kejat jung Hendrai ulak huit nadong syadong Bat pilong gi bakhuit Hendrai ombarok na pi Namar ulatip lupa uban syet kelai Nakatakada ula ong ombarok pilong gi bakhuit Endau lalak ban sai iki kejat jung ki Ulakup biang iki kejat kum Bad ula syong biang halaka jaka Ula ong haki Hato pi sengutu Ya kabangale hapi Pikot yang au nong hikai berutrai Bad pi ong ya kabadai Namar ngalong da sisya kumta Tila da mga utrai jong pi berunong hikai Ngalasai iki kejat jong pi Piru pidai Banya pensai kejat mar keliang Nabangala ay api ya kanuksa Papiru pidai banle Kumbanga ngale api Ka gospel jong utrai Kajing yaro yami ku Chris Ngas ngokemen hadu kata-kata am takasngi mar bakade kasngi ka bakrau bat kasngi ha ka bau krisi ulabu yakani ka sakramen hadu menem step bat hadu syaban wan syakani ka mas bakhut
dan shibun ba ki para bangit ki balai khublei ye kiling do ki long happy feast day Father tengas ngo kemen namar ba ngas ngo dan bok bangalong lingdo namar ba ki briu ki ken mau bat ba ki duai para bor bat kham tam man takasngi bakade kasngi burom jong kiling do as telak ka perthai ki bakinya barbor ya kayu kharis bakhuj bat kia ba pen benta ya kemet baksna mukris hapdeng jong phi habawan syakamas bakhuj hakum kan kasngi ka bakarpang ka ba pen kan mau kerpangi kiling do ya kade ke jing ong jong ka mother Teresa habatarwai ka mas bakhuj ka ong that we should consider this kum ka first mass the only mass and the last mass tenam ta jonga ba jong phiru hablong kum jo namakani kade ke jing khawai paskha ka bau jisu hi upun khre haswa bam un sha shitom habaki senran kin phet no kumblong ipi na pasdang ba manta kasngi kade ke sikha jong ke artli ki sakramen kata ka yu kharis bukhuj mat ka sakramen jong ka jing kin tang ling do kitin nong wei kong no yu kharis no priesthood no yu kharis lada umdan kiling do anum yo banta ya ka yu kharis bukhuj lada umdan yu kharis ru kamud umdan jingmut bandon kiling do ukpa bukhuj jan pol bar ong baro kiling do lakha thamai ki ha ka yu kharis bakhuj takadaw kadan kanong rim na ka banta ka jong phi ki para bangit banai khublei kiling do ya bar khoj ka ba phi kan do kum kasngi boram ka jong ki chuchu ukpa bukhuj wong kum ni we were born from the Eucharist na ka banta ka jonga ba jong phi ki para bangit ngidan sakwai pat ka jingkha thamai ka basno tanat ba ha ka bangi tham kha thamai la ka jong ka jingim ha ka liang jong ka mansim ka deiling ba jong ka Eucharist bakhuj ukpa bukhuj ula banshai kerpangi kindo we were born from the Eucharist kumbaka kami ka ai bun ye ki khun na banta ban ban kedang iki uji suru ha ka ju ka por ha ka ne kamiet wa ai jing bam ye ki senran ka bakham kerpang susu ka bu ai wong tu shim batu bam kani ka de ka met jonga tu shim bat tu di namba kani ka long kas nam jonga namba kata sin ka phi bam kata sin ka phi di pin sayo ya ka jing im bom jikut ukris ula kerencai ya kani ha ka baki parasi ki atatien barbor ya kani ka jing don baka jing ong jong jisu ban bam ya ka met bandi ya kasnam yong kumnu ni ubri ula ban ai la ka jong ka met ban ai jong kasnam balong ka jing di ni habat pen kamau ya la di na ka gospel jong Matius arpo pra arpo ka bobule wong nganyai don barbor ringkat bat phi ka bakham kerpang ka udan kedai ha ka yu kharis bakhuj ha ka bangi sa shim benta bat ngi sa pelong ya la ka jong ka jing im ka tabanakil jong ublei ka ba im ti hemen para ha Yesus Kristus kani kadai si syaka bakrau ka boblei hi daladi ulabu ya kani ka sakramen jong ka yu kharis bakhuj pa ka sakramen jong ka jing kentang lengdo philayo sngo dalakishkor habala puli phi ka bau Yesus hi ong mata kasngi ha ka thi jong Paulus tu shim bat tu bam tu shim bat tu di na bakini baro kinwan ra ip ya ka jingim ha ka jingim jonga ko muling do bad hakiwe kiling do ru gidon ya ka jingit ka ba 6% andala depin kala borbor yu pu bat kawan kim long shu kumta handai kila long kamet bat kasnam bamayan jong Kris ka jing khawai baning kong tam balajia ha ka history ha ka bangi sngo mata kasngi ya ka jing puli ka baning kong ha ka ba hadu menta mane ki pa Israel anda poi kum kani kasngi ki khilung rit ki khana ki jukli ki patamen jong ki ke ei kene ke jingkili kalong ha ka ba upharu ulai ya ko hukum ban pelai no ye ki pa Israel bikin yo ya ka jing em balai luai ha ka jing alam jong Moses baru aran andre ha ka ta kami thi ublei ulai hukum ki ban sa jingken mau si junom ya ka jutang ka balate hapdeng jong ki baru ublei long ki bakide ban penyap iki merat ke bakin saitam bat ke batelem ya kata do la ban bam tang kan ke miet hi bade kasnam la banta ha ki dur pus la banta ha ki dur jong ki paya kanang bo angel jong blei undawan habu i ke di kasnam balata ha ki dur pus unum penjulor yak kun cenrang jong ki handai ha ki bom dan pat en sa penyap yaki tekani ke dei ke bo blei kwa menta kasngi ban pelat im yaki pa Israel na ka jinglong marau ke jongki henry pat ha ka jingim jungi bathamai ha ka bangi sngo na ka gospel menta ngim dan kamshu ikimrat
Ikas nam jongki ban pelat imingi. Henry Jisu hi dala dia ulai ala ka jong kamet ulai ala jong kasnam ban pelat pat yengi shu na ka jinglong brau Henry na ka pop ka jongi. Tekani ka dei ka penye pher hapadeng ka jutang barim bat ka jutang ka bathamai ka bapila da pitch sate khmat pensei bangi de banyi e markeliang. Kani ka dei ka bukungsan ka boblei mata ka sngiu aya kani ka sakramen baka dei ka sakramen jong ka jing e ka jong blei. Hakba ngasyong hande ngapet ikini ki khat arngut ki senran jong Jisu. Ki depet syakaliang kadiang syakaliang kamon kidon Henry ngut. Ngaklemat tatien ki lai prikhre ba na ka benta ka jing im ka jong ki. Haka bau Jisu prikhre ki tu khat arngut ki senran kidon ki jing maya ka ba pher ba. Ka bon ra biang ingi haka porlen haka bangirung haka ne ka ayom. Haka bangi bar khoi ni wan syakmat ngi dem ya ka khli bat uleng do uta ipi da kadak kashin jong ka symbol jong dupe banong na ka domet sya ka domet philipai bat tunget ha ka gospel bat tu kala bamut handai hakum kani ka sngi pat uleng do udem arsya ya ka tu ha ka sngi balang be dupe bat udem khosio bat usaj iki kijat jong ki apostol cái gini cái jing dem ke jong u khmat jong ki senran jong u ka pen iu ya ke jing long rit bangi de ban syakri markeliang hau Jisu ke jing dem ke jong u ya sngo ya ke we ne ke sur jong ki senran jong u ha ka ba Petrus uang dalale minum sat iki kijat jong a cái gini ke bawan ha ke jing im jong Petrus bakhuit klempep ke de ke jing tieng ke jong u yu kan rat fear of the Lord udon barbor ya ke jing tieng ha ke jing im ke jong u but Petrus tip ya ka ega buang. Henry Jisu pad uang balong ki kenrat balong kum kinong yelam ngide ban syakri yiki pad ba ha ka bangi syakri yo ble. Lesia ka ni ka de ji hikai yang abad ye pi ka bakham kong san. Ha ka bun sien mengi ki brio ngi kwa ban syakri pad ba bat ngi mi bujili yiki ha kinu ke jaka ngi ha ban sungthu ya ka ni ka bor bangin syakri baki we kinwan ban syakri yengi. Kabar bang aku ban menta kasni ban syakri hablong ki bakhoy na ka banta ka himau ble dei na kani kadaw ki senranu Jisu ki sngthu bekilong ki bam khoy badon na pleng jungki ki beong ba met sat tang ki jat jonga henrei ya ka kti bat ka khli jongaru henrei ngakwa banong ipi ka jingmut jong kane ka jing sat ki jat kadai ha ka bau Jisu sat tang ki jat jong ka apostol ka bamut bokwa banyarap si benta na ka ta ka jing im ka jong pi ha ka jing im jong aba jong pi ngi juyarap ya ki para bangit ngi jerap iki hemen ki para ngi jerap iki perlok perjor kamut ha ka bang juyarap pi ngan juyarap linter sat hadu bo pindah he hadu bo pitemen hadu bo pelin no nak nik slapat he ka banyarap le tik tangi khulung ha ba ki khulung ki palai he dala dia mud ngi rap ban ai ba mi ki ngirap ban persumiki ngirap ban phongjan wade ka janjo kiru ngi pensaj Henry ha ka bangirap ipi kum si benta ka bamut ba na dong sedong ngirap ipi menta khniat khanang ba pilna ban yeng hla ka jong kijat nang ta na ka liang ka jong piru de ban tre ka da ngimla ban chu ai jing bam sa ipi kum bong ke tu kentien ha ka bangi kwa ipi ban ai dok ha ngi ai ipi tang rumiang khanang ba pindu bla ban khwai hi ngim ai ipi ba dok ha ngim ai ipi ba rumiang nyai pi tang rumiang khanang ba pindu bla ban khwai dala dia ba pindu bla ban yo ai ki do te kum ju Jisu mata kasngi ong nan sat tang ki kijat nam ta jong pi the rest pi haban le hi ka bamut ba ka jingim ka jongiru Jisu kwa yang abadi pi bangiru ngin hikai pi nga hikai pi ka jinget de mo pi bat ban rang ba hala ka jong ka jingim ban pensan ban penteri kami ki ladang ngasih hikai pi bat penteri ru nam ta jong pi te ka jingmut bat na ka banta ka jing imba mangi de banle mdani yesu banle te kani ka ju ka bo Jisu mata ka sniu dem usai tang ki kijat jong ki apostol maka bamut bamki nang ni khmat ki hab banjele hi markeliang banyarap markeliang te ka daw ngi id markeliang ngi nyarap markeliang de na kani ka daw ka bo Jisu mata ka sniu dem bodu sait ki kijat jong apostol te kani ka de ka jehi kai ha ka bangi i menta ka sni kiniat ka balai ka bang ko ban ni menta ka sni ha ka ban kini ki khar arngut ki senran ha ka bau Jisu uya bam wedi barusat na ka banta ban hikai ki na preng jong kini khat arngut long badon tang uwei ubade sha uta ubam khoi
haka bau Yesu hi ula keren haki ni kisngi haka gospel haka bagi senran haka bagi syong ki bam di bau Yesu wong dan uwe na preng jong pi uban sa shet kalayang ha na preng jong kita arngut kelai kumar khli mano bandai kiwe kila kali hatu dei mangakan rat handai tang uwe pan na preng jong ki uba pher ke jingkili wang hatu dei mangakon nong hikai it is I Rabbi nama balai nakini kharwengut ki thu yu Yesu bodu kan rat handai tang uwe na preng jong ki uba patte bau Yesu ulong kan rat usiem jong kisiem udang but barbori ube tang kum no hikai haka bakhadu habakut jong ko gospel ngi asngau bau Yesu hi wang haoit dei mameken tena preng jong kini khar arngut kisenran ki balapan khare mantakas ngi angis kem bikin puson ia kata ka jingkili ha pedeng jongki ngangit kumbolong ipi kini ki apostol ki balaya khane ki basyong ki dei sha kita ki balapan khare ya ladi ban syakri haka an jong ki ju kedan ka jing pher haka baki kenra barbor kim jumi mat kim judem haka mat jong ki syakri ka bapen kan mau ingi ka gospel jong Lukas nong khatsan sipang ukun balaja abu kun ubala tam sneng ulami nala ka jong ka yeng andala katuk an depor ulas nguthu badala di unum la le isu ula kala bumut bat ulan phai si yang ukpa da ka jingit ka jong u ulami badai mu bo pediang burom yu ko bang ngai pi ha ka an jong ke ju ukan rat barbor jumi mando ban mi ban pediang burom mi kitu bawan ha ki yang jong u de ki syakri tani ki berit ki baria handai menta hakane gospel ke bangi u Yesu hi dala dia YT la ka jong ka jing im na ka bata ki senran de ki senran na ka banta jong nus iem jong u kumbang pet kan ma biang pi ha gospel jong Lukas ha ka bak pa andalami la pediang buram mi khun ula kumi ki senran nak banta ban ai ka sopti ka thamai nam ta jong u ban ayu pan po ban ai ka sati ban ai ru ya ka juti bun phong maka ji kai ka balong barbor de tang ukan rat ubala ban yo ikini ki ibar khoi pat ban phong yaki juti ban phong yaki sati ka bapen i bade tam kon rat jong ka yeng ula ban rong syapo da mano te kani ka jinglong ukpa jong ka yeng bapen i baka jingi ka jong ka compare banaki we te gospel ka bangi sko menta ka sngiru Yesu hi na ka banta ki senran na ka banta ki jong ki pat baro hi hak balawan na ka banta ni pathai ukwa banai ti la ka jong ka jingim kumus im bo pher na ki we pat ki im jong ka pathai andreus im jong ka hima beneng te kani ka de ka bonon ra hap deng jong apa jong pi te kumbul ong bangi dan kam berbor banyai syakri markeliang da ka jing e yang abade pi la khot hi do ju kan rat bangin syakri ki kimi ki pa lai pi la khot ru do blai hak ka dan ba pher ba pen syakri la ki khun kin syakri kimi ki pa drungit kin syakri ya ka balang mat kiling do ki syakri ya pi te khadu ka bang kwa banong mata kasngi mat sa ka we ka jing maya ka bakham khrau ka bau blai bu hapdeng jungi dei kiling do kumba ong ipi tinang way a man chosen among his people blai legit na pring jong pi bangilong syakri jong pi ka bas ngotan ka bawang ha ka jing im jong ikum ki kristan katolik ki khot barbori kiling do ki fada ka balong ki pa jong men sim ka jong pi henry yet he dies childless ki khot ji ki pa henry ki yapat na ka banta kum ki do ki bom dan khun dan kti long shishu he bear someone's name or son name but no one bear his ngi judwai barbor na ka banta ka jong pi ki pai drungai haman la ki mas bakhoi bat ha ka jing dwai ka jungi ngi jukan maw ye pi bat ka dei sa kamram ka jong pi ru ban ye dwai mar kiliang long shishu uling do ha ka bo yeng ha ka jaka jong Chris uyap na ka banta ki wei bat judan bayap na ka banta jong u wan na ka banta pan patim ya ka jaj ben riu andai umpat ya ka jaj ben riu la jong pet iki senran jong Yesu baro ha ka bagi buat ya lau jong kanrat makiru kila sha stam bat kila yap na ka banta ka jinget bat ki yap na ka banta ki pa jong u kumba ong susu biang sai sien he came from a generation but he dies without having his own generation ukpa bukhoi upo Francis wong komis ngotan ba priests are not mushroom which sprout out suddenly in the cathedral on the day of their ordination uling do umlong kum tu utit batang syuslap hari khlau ulami da kami no onum long kum ta kumbong ukal rana priest
It's not angel sent from heaven. Hakaju kapor kiling do kim long kum takum ki angel ki blashu hab na bring hendai ki dei ki brio kum manga mapi nadu khli hadu kejat hendai ke jing per ke dei ke jing khot jong ublei. Tadi ke jing khot jong ublei, he is called by God. Takadaw ngi sngo ha bangi pej ya kitab jong Isaiah sab khondai wei ka bong kum ne. La khot yu nadu ka kpo jong ka kme. Udon ya ke jing tolot brio balabu khanang ban pen kemau ru nak banta ki brio ki batolot. Lakot iu na preng jong ki brio. Bat mo uru long batolot, bat hakamat jong ki brio ki batolot uyai duai bat yai kersan ki. Takadaw ha ka jing im ka jongi. Umbaro silinter ngi yakmen, umbaro silinter ngi khiar khie, umbaro kapor bang hios ngosi sa, umbaro silinter ka jing im ngi shujab. Henry don ka jing ngosi don ru ha ka bangi feel ha ka jing im ka jongi. Menta kas ngi ngira khie kas ngi kraw ka bakar pangtam ha ka bangi yakmen. Ha ka bangi bam ngi di wadu jisu hi dala di wa ai la ka jong kamet bakas nam walong kum ka jing khawai paskha. La shai kas ngi ngila dei pat sa ka po jong ka jing ngosi. Ya bar khoi ke bar don nak benta kapor ukpa bokhui sai sien upu Francis Wong Shu boblei udon ya ka gift ban ai nak benta ki pa jongu kata ka de ka Eucharis namar bo utip ha ka jing tolot beriu ka jongi ngen sakloi ban klet yu wala dang ya sngo ya ka sur ka jongu Henry ka jing don jong ka Eucharis pat yu i penginum la shu ban klet kwe ni ki sautali ki paya ka ba ukpa bokhui wa ai ngi keling do arteli ngakwa banong hane bauang maka bakar pangtam bangi de banyajan para lengdo bat ka paar bangi de banjan bat ki para bangit ha ka bangi don ha ki parish lak kejong bangin chakri ki kanang bamiki kini thu ya lak kejong kiling do sengotonat kene ke jingkeren jong ka pabukhoi maka baningkong bangi de jan para lengdo banginya duai bani kesan markiliang ka paar bangi ni thu ya lak kejong ki pat ngaladon hang ne mentala jan sistem ngala sistem tam te gembang ipi mobiria khendiat dangale ema sepo gerto ki ohenga pide nang no padar pide nang no ngoi ki pide nang no ki yang ngidina perislaim khra ngaru ngadina perislaim khra te pe kene ke jingker jak pab khoi ka kwa bunong ipi mentakas ni ngidan kam bani thu markeliang pi thu yanga ngai thu ipi Klempet pi berkhoi pila bani thu ingir ki keteng pada Bernard pada Julius pada Donbok hendai ngai pi tele singa namla ban kan mau keteng we pai we nomor pa pi bun ba mo de kispa de ki hajar mo hendai kai ka bagadon kam kalong pa pi ni thu ilo jong nong sharai la de pi mi thu ino lo jong sharai te ka mut don jing do na hang no re hang no haban pen bet no nadu mentakas ngi haban pen bet no mentakas ngi ko mangachuban khindiat ka mo ong yi ki pai rengit ha po Paris bat kirang ba ma ong kabas ngusi khindiat nakim ta ki pai rungit jong ka Paris ka jungi yangi kiling do kemi thu hande ki thu tang ha ka por balayap dan kam je sengia padar ngo bahawan badah ka por ban kur khuyeng padar ngo bahawan badah ka por ngi julong je sengi yang hieng jong ki ha kita ta kim lalaj ki yang dam itu ro ki yang padar ngi hid yo iep ha ira ha e wan numpak lareng adan tik tang ha katedral Paris Tekada ka bang kwa ban hujuro hipi mentakas ngi mangidan kam ban itu ela ki jong kiling do kanang ba mangiru ini thu ipi kanus ngo singan ha bang itu markeliang ha ka yeng kasem lada ukpa mi thu ka kami mi thu ikpa shi kata ka jingye te kan don shi kata ka jingye sam ka jingi kan yedon takada nga ban miang pi jingi e markeliang ha khamat du ka jong duwan jongi shedien tungi e markeliang uji subu ya ni ka sakramen ro bang ni thu markeliang tengin chim ya ni ka jehikai ka barit haka banginya kersan markeliang da ka jingnyo ka jongi da ka jing tolo brio handai da ka jing duai ukpa bu khoi chu wang ni hakwa Ukraine ki sautali ki paya wang bangi ki brio baro ngide ki patalan handai hapdeng jong ka jing tolo haka bangi danlang bat kiling do jong phi nginum Ukraine kata ka language ban ki tersais ki haka jing dona ka jong ki ha juga bangin keren beng tungin ya pelong ya ka jing duai nak banta ka jong ki amar bar khoi kombong biang uling do udai ubrio ublajit na preng jong pi ki batalon madah preng ka jing tolot ka jong ki ublei upen klein borwai bor kanang bom pi ni bio i ya ka jing klein ha ka bau shakri pi te de na ka daw ngimla belong ki perfect ha ka jing long ka jongi ngindan ya ka jing dona pi i ka jing dona jongi kiling do ha bang ngidan ha Paris ka jong pi ngirung i ka jing dona jong pi te ngi i mar kiliang hanrei
banginya keren, banginya nyau, banginya beng, katakan umon ra, ya kejing long kertaan kejungi. Hendai hak bangi dua ipat, klempem. Ublehi upenjanai nak mentaki iberkhoit. Kumbong katerisa avila bakhoit. Behind each priest, there is a demon fighting for his fall. Behind each priest, there is a demon fighting for his fall. Ladangim don kejingmut, bangin kuat ban pen keleme keling do. Tengi hab bani duai berbuana preng jongki. Tekani kadai kejih kai ke bangi asngo mentakas ngi hak kejingkan mau i kejongi ya ka yukharis ke bau beli bu bat hakum kani kisngi hiru bau bu ya kani kasakamen jong kejing ketang lingdo bangi duai bangi dubla ban kasan mar keliang kanang makajinge jungi kanwan ra ya kejing penim bat kejing sius pa enyaro yau Yesus Kristus. Ngin sia sim ya kejing ruai bat kaba ngadang sai kerja jeki apostol ngi pelong ya kejing ruai nak menta jongki bat dikiling do baro Shimana bojan ruai ka ba nyau phau khandai
shimmer kana bojan roi ka ba nyau phon riu men para dungnya yang lang menta ban kerpat yu blai ban kerku kedo ya ka jing temu jong ukpa bukhut ka jing temu jong ka dai si su jongi ban kerpang na ka menta ka jong pi iwe pai we jawab jong pi ka tra di shashkor ya ka jing dwai jonga bat pen roy ya ka jing ie jonga ka tra di shashkor ya ka jing dwai jonga ya ka jing ie jonga na ka ban chak pa bukhut ki bishop bakilindo baro keleng perthai bakin la banyalam ya kebalang na ka mensim IT lot ha ka jing shakri ya ki breu bar ka gospel tunginya dua yau trai ko trai di shashkor ya ka jing dwai ka jonga batu pun roi ya ka jing ie jonga na ka banta ki jai ben reu baro da bakan mau babaro ki breu kilong ki khun jong ublai ba an don shu ka jing ye shun ki thma be ka jing ye snam ban ba en sin shar tang ka jing suk ha ka perthai tung nye dwa ya trai ko trai di shashkor ya ka jing dwai jonga batu pun roi ya ka jing ie jonga na ka banta jingi badan hang ni bengin la ban ie mar kelyang iwei pan kumbau jisu la ai ngi ya ka nuksa ban ka hukum babahatam ban ie baban shakri ya ki wei pan tunginya dua yau trai ko trai di shashkor ya ka jing dwai jonga batu pun roi ya ka jing ie jonga na ka banta ka jing khot ban long ling do na preng ki khun samla chungi na ka ni ka paris chungi bangin dum
yo sngau ya kasur jing khot ublai berbakin buat yu benlong kiling do so blai berbakin la ben a ya kajing ba mi khoris ha bakak tien ublai ha ki pa jang u tongin dua ya utrai Utrai seskor ya kajing duai jonga atupun roi ya kajing i jongi. na kabenta gitu kibala telot baduna kajingai ha kayu khoris bakhu bakin ngai basong thu ba kayu khoris bakhu kade shisha kemen bekas nam kris bamana kapor bagi pediang eka ha kamas bakhu tungin dua ya utrai Utrai seskor ya kajing duai jonga atupun roi ya kajing i jongi. Ngi duai kerpang markel yang mentakas ngi kombo jusu hilai kuai lahikai hidala dia jong kajing im haga bau dem bursaj ki jacho ki apostol haga bong mapiru ele markel yang tekum kayeng kasem ngi duai naga benda kun ngi duai naga benta ulok ngi duai nam taka kemi baka jing it barbor kanang roi haga yeng kasem bangin dubla ban peniteli bangin dubla ban pen i ya kajing it ka bau kris ulai sam kumju ngi duai haga patai hi borok kuai haka jelah ka jongi bangin bread ya ka jing bisni ngin bread ya ka jing shun ngin bread ya ka jing ya pait kanang bangin dubla ban pensei so ya ka jing long ya ka jing khot ka jong blai na ka benta kum ki khuon jong u ngia dwai ru karpang na ka benta kaj diocese ka jongi haka jing lam barat ba jong archbishop Victor Lingdo na ka benta kilingdo hi bar khoi ki batrai borba na ka benta ka jing pen im Menaka bentaban penroi ya kejingai kerpang ban pinteli yangi hagane kayu haris bukui da kejing maya jong ka sakramen ka boblei ul ay la ka jong ka met bakas nam bamangi ke bayabam biasip ini long kawe ringkat badu hagajin jar jong mesim makadanur ke jongi ngira ru jing temu jongi ka kerpang hakmat jong blei Ablay dus ngap dus ngau ya kan kejing kerpat kerpon jong ka yeng kasem bada kejinget ngilawan pai shimi barbor benginyo ya kejing penim ba kejing siuspa ipan ya kan bro ling bau kris utrai chungi amen Chim Chim kana bajan ruwa ka ba lai spa real po sao lai real sao I
dawai ku homen ku para ba kecing kenia jonga ba jongpi kalong ka pediang hun nakmat ublei ku pa badon bor baro Utrai belian cikinya cikti jompi, nak benda kecing ro program keteng jemu, kecing mentoi ngi bekalang buku jemu barok kowe. dawai hangi ku tra hangi kerpat bangila ban sim menta hakiri kejing maya namar kata sin bala pen menta ya kini kejing kenia la pendep ya kakam jong kejik sespa ingi dau Kris utrai jugi Amen. utrai undon rengkat bat pi Engkat barbiru, do kentiu ya laki donu ikan tiu yaki syautra. Dong nyangu utrai ublei jongi Da shisha kalong ka basong hok pat ka badai ka deti jingi ba ka jipnya mengi hamala ka po bajaka banaingu ime ku trai ku pa bu khoj ku blei badam bor bam jikut deng bau trai jingi Yesus Kris namar ma u lolong lingdo ba shisha bat bam jikut u badak babu ya kerti jong ka jingnya ka bane junom ula terwa ya la dening kong hame ku mujiknya ba penim par ulah ku mingi ban terwa ya kani ka jingnya ban ken mau ya u kat bangi bam ya kedua jungu ya ka balaknya na ka benta jungi lapen khlan yengi bat kat bangi di ya ka snam jungu ya ka balapen play na ka benta jungi lasat khu jingi bat kum ta ringkat bak angel bak ar khangel ki kes iem bat ki hima bat baro ki pa belem ki boja ka beneng ngirwai ka jirwai ya ro eme kat ba klem sange ngi pen bana Shisha malong phut ku trai ba ka de hok ba baro ki bam la thau ki nyaro yeme namar leng bau khun jong mi trai jing Yesus Kris dak bo ba ka jing trei jong men sim ba khoi mi ai jing im ba na pun khut pen kitang ki baro man mem ju sangya belum holiday lo pat khanang manadu ba mi hadu ba sep kasgi interwa ya ka kenya ka khriam ba khoi sha ka kerteng jong me namar kata ku trai ngi kerpat ret yeme ba ju men sim men sung ba ba pen khoi ya kini ki jing ai ya bangila ro anra bat an pen kitang ki ba ken klalong kamet bakas nam jong khun jong meu trai jungi u Yesus Kris ublah hukum ingi ban permenta ya kini ke jingmaya namar ma uhi hakamiet balai tino yu ulah shim yukpu barak ba aingu ime ulah dwai kirku ulah kedia ulah ay halaki sendran uang doshim batu bam na kini pi baro namar kini kalong kamet jonga ya ka banaiti na ka benta jongpi Akaju kerkam mandalai bam mula shim yukuri barak baingu yame ula dwai kerku bulai halaki sendran uang doshim batu di nakani pi baro namar kani kalong ka khuri jong kasnam jonga
จงกระจุตังบัดทำไมบัดบอมจิกุดยากระบะอันเป็นมีนากระบันตาจงพีบัดนากระบันตาคิวบุญนากระบันตากระจิงมาบิกิปอบตัวเละยากันนี้บันกันมาอย่างอ่ะกาจิงมายาจงกาจิงเอNamar kata aku terai kat bangi penmenta ya kajing syashtam mapelat yem jong khun jong me ya kajing mi pat badan boram jong u bada kajing kiu jong u shabeneng badru kat bangi ap kami lenti ya kajing wan biang jong u ngi terwa songu hame ya kani kajing kenya ka bakhut bat ka baim ngi kerpa de me tupet ya kajing terwa kenya jong ka balang jong me patu kubur ya u jing kenya u bada kajing yap jong u melamon bat penyesuk ingi bat mehi doai ba mangi ya ban besada kamet bakasnam jong khun jong me bat ya ke ban pendap do men siem bakhut jong u ngin kalalong kawai kamet kawai kemensiam hau keris. Jun penjenai ini balong kecinterwa bam cukup demi. Kenang begini biar ikanong pateng lembat ki balajiat cumi. Kerpangaring kar berkamar itu isti berkoi ki kemi jong blay. Uji saya berkoi kurim jongka. Lembat ki pastor berkoi berki martir berkerau buram. Rengkat berkiru koi baro. Hari bensinya ban yo ciaram. Naga cia sai berkelem kot jongki hakmat jome. Ikerpat ko try to ai bau ni ujikinya jing pen ya suk jongi un pen roy ya suk asain bega jing pen em ya ka pertai baro ka wei to subha ban pen scam ha ka jing ye bega jing ien ya balang program hang ni sa pertai rengka bu shakri jmi ukpa ba khu upo Francis Archbishop Victor Lingdo ka kan huan ki bishop ki Lingdo baro badu pai baro ayu ba mila pelong ujong me to sngo to snap ya kini ka jing tuai kaba mela ayangi hakani ka janmien kaba mami mela khot banyashim banta hakmat jongmi ko kpa bai isbun hakata ka jing e jisne jongmi to lumlang ya kitu baro ki khun ki bala sapriang hasata ka perthai ya ki himen para jingi baro shinrang baganthai bala klat no Badi kitu baro kibla pensngu bahaya mi shua bakin klat no nakani ka jing im to priang iki dakata ka jing i chika hima jumi hang tangi kermen bandan ban ngin ya hun lang tika buram jumi dau krisutra jungi dau ba methe sai haga perthai ya baro ki jing bah Ya u lembat u badha u kalong amiu bleu pa badon bor hakajilong kawai jong men sim ba khut baro kaburam bagajing yaro junom la junom kumbalahi kai ngidunong panim badagak tienu blei nginud ban ong Kuk pajongi ubabneng Kalong kabakut kakirteng jongmin Kanwan kahima jongmin Kalong kamon jongmin Agakendo kumbabneng Tu ayangi menta kacing pang jongi kabala kasni batu mabiengi akireng kang jongi kumbangi rugi
Do pelai jingi kerpat ko terang jisne ubaro. Haka jing sebon jome to a jing sok jing sai na kisingi jongi. Kanang bada kejirap ke jisne jome ngelai berbon haka pop. Bangin yo jin tarang jauh baro kar bangin ap kemilenti. Ya kejikimen bakut. Baka jing wan pat udang penim jungi uji sukres. Amar kajok milong kahiman. Kajok mi kabobat kaburon. Junom la junom. Ko terai Yesus Kristus me bulang ke apostol jome. Kajing suk ngi pi kajing suk jangang ai pi. Wat pet iki pop jungi Henry kajinget jong ka balang jome. Mara kajing sebun jome tu ai ka jesuk ba kajetili ko we kat kum kamon jome. Mame be embar basen syar junom la junom. Amen. Kajing suk jong terai kanon barabor ringkat bat pi. Ringkat at hiru. Dong nya terwai kani kadak kajing suk iwei ha iwei pat. Akmi ukon lang berat jang belai, akmi ubakin noi ke pop jang kapatai. So kita kebasyakot syaka jing kawai jang ukon lang berat. Kukan ran long shop menurut ko ying jama. Andre syong dan kin kemensim jama kan sakyahi. Shim kana bajan rai kaba shispa prapaway iway pra iway. Ka
Putra Yesus beje isongu yeme kani janmiet melawan nakadonot kemensiam jungi hakani kesengi be sedangi kini kilai sengi kisngi bekerpang syua pascha isongu yeme kani janmiet bimala ayengi ala kejong kemet bakasnam berkamtang bemelabu apadang jungi iki atli sakramen gi bakungsan nakabentar jim Kristan jungi Eucharis bakhuj kabadai kapadang du jong kajing long Kristan jungi berkum juru ya sakramen jong kajing long do idwai kutra Yesus beja akani kejanmin to ai bagi Eucharis bakhuj kan long kabor kajing klain nakabentar jungi baro ai bagi Eucharis bakhuj kan long kabor jong kajing tengen nakabentar jungi baro Idwai hemi kutra Yesus kene khleman pengilawan kadonot kemesim jungi to ai ba kene kecingwan cimi kadonot kemesim jungi ke bangile pediang mentak kesngi man la kapor bengiwan mensim mentak masuk khoj ngin kor ya kecing kodor jung ke Eucharis bakhoy ban min pekre bahai ladi namar bangiyok ben pediang kat yemi ublay ba im bawan kadonot kemesim kejungi Tra Yesus beje kerhu kodo ya kabalang selonsar yuk pabakhuj yuk bishop yuk langdok kiloniam setelah kapertai khukodoy archbishop jungi yuk langdok barak kejalaniam ba jungi mereka jengkur khukodok kejome yang lak benang syakri yame khukodok ri barak ki pa pairungai ki blawan ben simenta kane kamas khuj to ai ba ke Eucharis khuj kanong kabor ba na kabanta jungi wei pe wei to ai ba Abang pediang Eucharis bakhoy ngin pediang daga jing rublay namari pediang yeme ublay baim ka buram mau pa badaw kun madaw man siyam bakhoy kendiat ki jing pentim hadian jong ka mas bakhoy ngin sa dan ni cimani sakramen belengkot syahani apoduan ngin pelong ke cimani sakramen kelum ya barok ya don ki temen ki mapang ki wisdom ki bakwa bali phai no shi yang dadap kane chimane sakramen ki bamla ban syong ya chimane sakramen chu ki blok ti nyeu steng pat ka sedang ke chimane sakramen jong ki blok kat kum kapali bala bu nyeu steng du pra steng du khandai steng du spau steng
ngis penlong i kajing mani sakramen jong ki blok haka pali kalkum bangila penmana ti ndai hadu hadin kajing duai panar kin penlong si kajing mani sakramen kulum lang barang ang ni hadin nata kajing mani sakramen lagi blok kan long setai sekaliang kamon cakar bala pengkre kerpang ti lesai kesengi kesi thodi yang bakhuj kedai kesengi sya cing it kesi kendia kesengi kebangi duai berpuson Kambun, ia kerja syastom jauh jisu, dikentui para bangai barok, ai bahkan long kesengi ke berjar, lagi yang kisem ke jongiru, kesengi ke bah ngikiar ia bebun ki bengi cimelin mana kesengi, dari kesengi ke berjar, ke bangi duai, bangi pusan, maka dari kesengi ke bau terai jisu Kris, syastom baru syayam. Nakabentak itu kita tangdon kami sekamen cekela bemut kita kelempat yo balai pela meneki don kita yang lain cedin mentasi kelem sangat pela lesai kena kecing sangat pela nadu kapo price tank mestep nadu kapo kat RBJ price tank nadu kat RBJ kat bagi lak ben pendep cing sangat pela lesai di lesai keski cileniam kenong por RBJ hang ni yang meneba i perangai barok barang tai habiang ki hall nakabentak kena barok kapo san steng cenmiat pan kecing leti ding pena nane nak kemat Pelau Parish, Syah Kalbari, yang kabagin sebeteng, dah kajing lenti dia pernah. Di sisi jalan bagi mengilam pekan mau, kemas pemit pas kakan selong kapur kendai biji jenmit, pada subhaban kan mau, banian rai ki membeti. Siutra ki mas kilong bejulong, hakapun rushteng, prashteng, shposteng, batsawsteng. Si biji steng meski, kanan kajing syat pas kah. Bata ngikun tuwi barok bani simenta hari ni kecil leniam haka bedai bat ka niki laisngi ki bakerpang haka siutrai banwan siutrai jong ji isn jeng blai ka jing leburam bakerpang i ji isn jeng blai kan sedang haka por sibaje nosngi hang ne hiya meneba penbot dakam mas bakhoj baraka tu sngi en omdan mas sau siteng jing duai kan sedang lu ka por sibaje ban sepenbut dak masuk khoj batu sinam dan masau siteng pangin syukur khuru ya keduan juga di ban mesti ke ba ngilai pen bah tingai ke belai pi barok ke perbangai tu belewan cakne ka masuk khoj tu belai nang kerhu kodo i wei yang nam tak cing duai pengkun duai hengi ke belai berembo barok kumbalapan thamai yengi dak jing khawai miet jong khun jong mi hakane ka pathai kum taru ngilong ke babidor banhun haka jing khawai bam jukut dau Kris utrai chungi Amen. isim ujarwai sakramen Isim kena baca ruai kaba shis pa prapo iwei pra not.
Eni roba songo man lakapor. Sakramen bakut tambat baduan. Kabram hau kapa badaw kun badaw mansiem bakoy. Paglalong hamning kong jumenta barobo chinom na chinom. Amen. Eni roba songo man lakapor. Sakramen bakut tambat balong blay. Kabram hau kapa badaw kun badaw mansiem bakoy. Umbalong baning kong jumenta barobo chinom na chinom. Amen. Eni roba songo man lakapor. Sakramen bakut tambat balong blay. Kabram hau kapa badaw kun badaw mansiem bakoy. Umbalong baning kong jumenta barobo chinom na chinom. Amen. Wan men ko para hadian jo kata kajing kawai bakadu kebau jusu la syong malaki senrana kamraneng ikaba hakarukam kebakerpang ngiliyo bentang ngiru hakani kejan med lang bakani kemas jong kajing sekcat ike apostol bakum juru ngiliyo pediang ya kayu keris bakhoy hadian katang iyo ya kajing kelah kajing yalenti jong kajing imu jusu Nakamraneng ujusu ulalay cakper kat semani lambagi senran. Pada kper kat semani iyo iya kajing pisah jong ujusu. Hakabaulah seep nakasnam. Hakabau mangibaro sibit ngin sayaj persyan kilang do siya kata kajaka. Hakabau kapan iba kadai kper kat semani kabau ujusu usyong banduay. Justru bisa. Itu ini apa jublay hakani klipman. Bagi jengkan hoi jeng risa jungi kebangilai ruai ngilai kan hoi risa nadu mene hakamasuk hoi juga jeng songo ya kayu keris berhoi bagi kesakramen juga jeng long long do mentapan tak waipan kedanut kemensiam. Tunggu yok benta, akan ia kecing pisah ke jauh Yesus. Akan kecing doai jauh keper ke semani. Abau Yesus lah syam lagi senran. Kibalai lay dan kat badu keper ke semani, iklam lak ban pej ngor lang badu. Kili yok tiak. Bau Yesus ang kemensim ke keloy, kemet pun sim ke telat. Tunggu ini pahai jublay kan ikhliman. Ngirung ilong kita kisenran jauh Yesus. Mesim tak terang, kemet berkatelan. Mesim ke angnut ban pasyu blay, jelom beriu berkadan. Kedanut ke mesim ke kuat, panjan berbor syu blay. Kedanut ke mesim jika terang ban le baha berbor. Kedanut ke mesim cengi ke kuat bangin le ke badai berbor, bangin le baha. Rai kemet berkatelan, kejelom beriu berkatelan. Akhmat blay. Badan rakat bangi hakane klipman upisah tak keper kat semani nakabenta jungi tuwini pasyu jar lah kemensiam badang ko Jesu kemensiam tak terang palat hai kemensiam tak seliang palat hai ban im tang nakabenta jungi ban im baha ban le baha ban kiare kapom andai kini bagi jutul beriu ngadang dan Kini bagi cinta na jangan ngadang dan itu beli kita berak. Nomor uyap nak bentah jungi, uyap nam nak kipop jungi. Itu beli kita berak. Ada kau nur kemensiam, angkat ngaweri pergi para bangai. Asyik beli. Kesendahan jauh Yesus nginong. Ada nur terang parat Yesus. Dan ini julang beriu jungi idan. Itu beli tak kecing telat jungi barat. Ngelai pela, ngelai penisuk ngelai dia beli, ngamar tetian akan dia kepolan. Dari sisi ini keleman. Itu beli. Ini beli ngadan, icing telat beriu junga. Ini beli ngadan, icing duna junga. Isangnya jar mentah kemensiam, menikren baru beli. Itu hui tai jing telat beriu jungi.
nakabanta kita kilemat jong kajing im jongi iba kaman siam da katrang rai kajolong beriu ji katlon ngipan maap lang no blay da kadambar san pusan pelong ngane kajing ruai jongi aji suh lor kading pena mayap namar jonga maap atrai maap shamingawan pai ngapang not di nakabanta ki pop ngapang not ya lagi pop but ai bagan ni kajing ruai kalau kajing ruai jongi kabang ngipan maap shan no blay nado kada not kamasiam jongi but ngi ongru ndai to mengi ruai ndai nado kada not kamasiam ngin ong ngipang not shan nakabanta ki pop idas ngok thang si siya bangi le pop akan no mes ngok bisa kalau kading pena nakabanta jongi san pusan pelong kani kajing ruai jongi kabang ngipan maap shan nado kada not kamasiam ngi ruai lang san pusan Ani kijan men ke ingin ong yu blay lai setang kejeng pan maaf jungi
ngi baro jar la kaman siam ngi beteng ban pai shu blai ngi pusan ngi chi im ngi baro nadu ka bangila ban kan mau hadi kan ngi khlib man ngi pan ma paro shimiet man ta ka chan miet ro num dep ngi por nga khot ni kuayar bakan ruai jai ngi baro ngi num ruai ini beteng ngi ka jing ruai chungi ka kuayar kan ruai jai hai suri ba mian ya ka tu ka chu ka jing ruai a chi su ka lok ni phna long ka ni ka jing ruai ma ba trai ma shme ngon phai pan na pang nuot ni lagi pom ka bagi kuayar ka na ruai ka ni ka jing ruai ngi baro ki perbangai ki bidon nang ka ni ka por phai shu chi su nai pan ai ro em nai ong ai ro em ka ba pi pan chi kur khu le pan berbor ya kata ai bini chan miet nong chan miet jing pan map namar ba ka men siam te keterang ai te rei ke chonong brio ba katelan ka met katelan ke chim choi ka babun tu ni pa shu blei kho di kawayar ba kan ruai mian ni tu jing ruai a chi su hlo di pana ke chu ke jing ruai bagi perwangai kina hidup ai jar
wayar syukun ut tang kasur. Dunia beteng menpai syublei. Sya shitom musyayap nakadaw chungi baby way. Sya shitom musyayap nakadaw kapop chungi. Ini beteng meniatu blei kiki badan nakadunod kemasiam chungi. Ini teng meniatu blei kejuduna chungi. Atkat nang pusan pinangalap ang nirungi telot bleng. Ang nirungi telot bleng. Ang nirungi duna bleng. Ngin siya ang yu blay, mahap sa blay. Mahap ini ru blay. Mahap ini banta kacing imru blay. Mahap ini kep juga kacing imru blay. Tôi ni pan ma blang no blay. Kumsi yang sistem. Dakaba ni beteng man ni tu jeng ruai ni ruai ke khot ke balai ber khoros. Ngalak let yeme Jesu acing eid bala ibeng. Ni ruai tang khot balai ber khoros. Sesipang syua bengin penkut ya kecing meni sakramen juni kum kenhuan balang pan bor nu Jesu ong yu Jesu yarap lam yang ai bor me kan ran kum beriung atelan kum ke beriung atelan siren jan kecing dona kecing bakla Chiran jain ke pom, ai boleh mame, terang itu ban lebah, ku apalat itu ban penbah kecil, anjop rangkal ban me, ini sekemat, persiang ban biang yeladi, batang mamehi balong kebor nam tajonga, tang mamehi balong kecengklain nam tajonga, ai bor mame job baik. Sendan memel in persyang
ting nak kelon ngan yang ngan yang biang an bor no kunrat atung ilapan ma bulahun to mentangin pai ju Yesu ai ba kan ci sha shitam jome anong kabor na menta jonga ai ba kan ci sha shitam jome anong ka jingklan na menta jonga an ku jimut ni a chikmat Dengan ini jengkut jemut ini yang berat dah. Sim ke dekat ke basau juga juga jengruai. Aci subai isen piam yang aku sangketi jome ngalakut jemut ko belai. Nani cikmat tangi mengan cekeri. Irwai ke dekat ke basau nadu ke donut. Sibun melai boringi. Ini aja kemat berkat berme. Dekat bor kecil kecumi. Pada pedeng kecil lombrio jungi. Ini persiang. Dekat ni kecil temu. Dekat ni kecil angnut. Dekat ni kecil terang. Nanti aku ni kat bagi lengdok kita ngai procession. Nang ni sesi jengkang. Basuhan pai sekan ni kecil kapan bu yang sakramen. Kau dekuai menerai ke nomor cispa kan dari pawai. Ku sakramen ku belai ci ku umpeliu ci hadir nang tan dalam poi ke sakramen cerita siliang in saya penkut dia ni ke cuma ni sakramen pai ba masa sedang ke blok ke badai ban sedang blok E nyeu steng do presteng blok B presteng do kendai steng blok malki kendai steng do steng
bas nga ungo man nakapor. Yang ke sakramen bakoy tam keduan mabalang ublay. Kaburam mo kupam na ukun manaw man siyam bakoy. Pagalong haming kong jumenta barabor chinom la chinom. Amen. Sipakan mawi parabangay barok la syay kaskiru. Kadai kasngi bay isdang. Ya kanobena jok jingis na jumblay. Ilay bu itu kikot na man si ublay. Itu ibang padyo kilaban sim. Matlaban duay hiyang asem. Bula syay kasi kanobena jok jingis na jumblay. Hadian jok ni kamasuk hoy. Ikot iki apostol. Bari ginong tray balang ini kundolang kendia da parish. Kabro mau pa bda ukun bda man siem bakoy. Kodonod bakoy tamu Jisu. Ko Maria ngene rab Kristan. Ha keteng pa bda ukun bda man siem bakoy. Amen. Mentakum ni kan simti ke blok iya.